Menteri Rangba Kajela u Konrad ke sangma haka santrik jeliu ulalam khmat haka program thongding tiu sang ne rhododendron plantation drive haka shnong sangmen 5th mile opushlong shibenta ka jingrakhe ka World Environment Day arja apnrio balapenlong dakatanat forest and environment halor ka phangpdeng inspired by nature for climate for our future. Kani ka program thung diang ka pandit jingmod halor ka jing pene pensa bat penroy ki diang rhododendron arboreum ya ki baju tip kum ki diang tiu saw hakak tien khasi bat latu thin hajan dia. Ya kani ka program la pelong ha rhododendron trek apashlong da ka jing thmu ban kin tiu hakabaya day bat ka jing sumar bat pene pensa ya kamaryang ban pene pensa ya ki jing thau ba im bat ban penerban biang yaka bat sumar ya kaspa maryang kabayo pateng ha kajela. Ha ka jingkren Menteri Rangba ula banjor bagi program ka sorkar ki ban penet jingmod ha kabaya day bat ki dong shong shnong bat ka bahaka miat jong ki patba bat om na kabenta ki he ki han bat ka kerdan. Ki program ki bakum kini kim day ban long shapang ki VIP bat ki menteri sorkar Hindray ki deban long nakabenta ki patba bat ki nong shong shnong ulo ong haba banjor bagi program jong sorkar ki deban long bench nakabenta upat ba bat ban syakri yakathong ka bakhamyar halor ka bahakamiat jong ki patba bat ka jinga shimbenta jong ki shnong ki thau. Ha ka jaka jong kata Menteri Rangba ulapan ko burami ki kina askol haga kerteng jong sorkar Meghalaya bat pen story ki weipat ki opisar kenthop ya chief secretary banyas nok tilang ban a jing itu ikikna halor ka jinga shimbenta bat ka jing nok senyang. Haba penpau halor ka jingkong san jong World Environment Day u Konrad ula ong bakat ba ka santrik jeliu kalong kum ka jing penken mau ka badan kam halor ka jingkit kli na ka benta ka maryang ka jing sngotu halor ka maryang ka de banyai beteng palat ya ka shisngi. Na ka benta jonga man ka sngi ka de ka Environment Day. Baro laispa an ribusan sngi jong snam ka deban long ka Environment Day. Kani ka sngi ka de ka jingpen ken mau yengi ban pentik na yala di halor ka jingdon kam banyada bat penne pensa ya kami maryang jongi Henry ka jingkit kli jongi kam kot satya tanghang ni ulaong. Ula banjur ru baka jingpenne pensa ka badan jingmod halor ka maryang ka deban long daki kam ki baren ki jingle jingkam ki ba man la ka sngi bat ka jingkela ha karukam im balashim hi da kibrio. Kat kum ka jing ong jong u, ka jing persyang lang wat la ka pau kum ka barit Henry ka la berman ra ka jingkela ka bakraw, ha balashim benta lang da ka im lang sa lang baro ka we. Haba keren halor ka jing mentoy bakam yar ling ba ka jing sumar bat pene pensa ya kamaryang, Menteri Rangba ulo ong baka jing shim ya ka ni ka jam, kan senyang om tang hakabaya day berkejing penek pensa ya kamaryang. Henry ru halor ka kabu hakaliang ka yok kakot jong kinong shong shnong, ling bagi kam jungo kai perthei ha Meghalaya. Gila thong ikitan rai diang tiyo saw na maringinget baka ni ka day ka weipat ka jing senyang ka beren jingmod siya kamaryang. Ha ka jok ka por ka nang pensngo tenan ya kinong wan jungo kai, banyo iya kum kini gidiang bat banyat kai hai kini gilenti yai kejan iba itanan. Kajing pene pensa bat pen itanat syuk ya kamaryang ha kajela, ngila ban kering kambun kinong wan syangkai, bat tawi kilat kamai kaji ha pedeng kesamla jongi ula benram. Kani ka program kalayat lang ru bat ke national campaign, ek per ma ke nam, bat kintiyo ya kanong rim jong ka lifestyle for environment, kaba pen story kinong syong shnong, ban shimi ka jingkit kli ban le ikikam ki bayada ya kamaryang kum ka jing tingkai ki telong bat ka boarding penduna ya ka jing penmi jabo ban kiar na ka jing pendan kami ki plastik bat ki wei ha ka ni ka program la ya don lang ru chief secretary ka jilla Ushakil P Ahmed ki he officer sorkar ki officer katanat forest and environment kinong mi khmat na kishnong nakathan bat ki khna school na Sunmet Basic School, St. Gabriel School, but Saumer Presbyterian School.